Gohmen ko parab I hao Jesus Christ. Menin ka gospel ngilios ngeo bakuno Jesu ong ngalong kalenti ka jingsisya bat ka jingim. Bat menjakas ngi upen kan mau ngi ya kata ka jingya day ka bajanai ka baudon bat ukpa. Bat ke ka baude ka day namar baudon kata ka jingit ka bakrau ya ukpa. Menca ngin keli halade kene ka jingkeli. Hato ngilasyo jingit ne em bat u Jesu bat ka ketin ka jengo. Hato ngilasyo jingit ne em bat u Jesu bat ka ketin ka jengo. Ngatip ladang I ya noyno ngi kloy banle kano kam nak banta jengki. Wat khat arbeje men step bro. Wat habang le thiap ha ladang yo sngew ya kasur ka jengki ngin ki na ka jingtia banle ya kata ka kam na ka banta jengki. Namar ble ngadon ka jingi na ka banta jengki. Lapikli yo samla na ka samla hadukan no pi ya lai jeng ba I in soong nga kloy banle kano kam na ka banta jengki. Habang I ya noyno kata kamot nga le bahaya ki. Ngayle kat bala ban pen sngob ha ya ki ka bagi kwa na nangi. Dena kata kada kulli la de hato ngala syo jing I nem bad u Jesu bad ka ketin ga jingu ha ka jing im jinga kum Kristian. U Jesu loang walada phimithu yakpa le yak ka bangala le. U philip loang hapen I hangi yakpa tangkatangala don kam. U Jesu ong ya ka bangale. Ke ka bangale ngalayo na ukpa. Nga iju bat ngalale ya kata. Lada pilai I nga pilai I ukpa. Bat menta haba pilai I ke bangale lada pi I nga le khampa shu ha ka jing im ka jong pi. Le khampa shu ha ka jing im ka jong pi. I hak shti jon Jacob wong ka jinge klem ka kam kalong ka bayap. Ka jinge klem ka kam kalong ka bayap. Kampat biang ban ong o banga I yaw Jesu. Banga I ya ka ketin ka jing unrei ngimju le bha ka jing im ka jinge. Ngimju poi sya ka jing yeseng. Ngimju yashimenta ha ka jing ha ki kam jang ka balang. Ngimno senyang ya ka balang kata kamot kata ka ketin ka bami na ka shinto jingi kam long shisha kaba janai. Nama Jesu ang ladapi I jenga pide banle bha pide manle kam bha shu ban ya kaba menta. Menta ni haban kelile de. Ke ka bangadon kam banle. Ke ka bangadon kam banle. U Jesu ang kano ka bapipan ha kerteng jenga ngan sapen urlong ika. Ladang yimpat syo jingit bau Jesu. Ladang yimpat syo jingit baka ketin ke jengu. Tungin pan ya ka jingi ke jengu. Tungin pan ya ka jingi ke jengu. Bah kerteng ke jengu. Ha ka jingi ke jengu. Ngin sala ngin senang la ban le bha shishu. Ha ka jingim jingi ka ba man la kasngi. Haki kam jong ki apostol ngi bakumno Petrus bat ki wepat kila le ban yalap ha kerteng jong Jesu. Ubad ko ulape yo Petrus dakabak mi lenti bon sayo Petrus ong kumno ngam don ksiar ngam don ban IP handre ha kerteng jong Jesu pin sayo ya ka jingkoi. Ha kerteng jong Jesu pin sayo ya ka jingkoi. Kat nosin hakasis ngi khot ya kerteng jong Jesu. Kanosin hakasis ngi habang ya kendo ya kecingge ngi khot ya kerteng jong Jesu. Kanosin haba ngi wan ga jing shitom ga jing shipa kecingge ngi khot ya kerteng jong Jesu. Mentau la angi ya kata kecingkular. Bah kano kapor haba pikot ya kerteng jonga ngan sale ya ka. Hakane ka mas bakut tungin pan ya ka jingi e ka jung ka banangkong bangan syo jingi bado bad
ya ka ketin ka jungo bahabang iyo ngade banle ha ka jingim ka jenga banle bahai kiwe ban pendep ya kamram kristan ka jenga kabala benshet da kabalang kabalai habadon ka jinge habang kwa balle ya kana kana ka babha khot ya karteng ka nam ka jengo un sa kurku kardo ingi un sa penurlong ya ke ka bangi kwa na ka benta jingi wat ai ba kana ka lat ka bau jisula ai na ka benta jingi en shimno ya ka nangi kumbau Paulus ba Barnabas kiong nambar ba pimtre balong ka jing shai balong ka jing pendim na ka benta kiwe kana ka deity ka responsibility and shimno na pi but en ai hakiwe pat what ai ba kane kalong na ka benta jingi iwe pa iwe ai ba jisu ubang sa pidiang hakane ka eucharist ba khoi un kar khu kar do ingi un angi ya kata ka jing e ka badan kam ban sho jing i baru jisu ha ka jing im jingi ka ba man la kasngi en yero yo jisu Christ